Sa shisien ngi ainguh ïa U Blei ba ïalam ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi baroh, bad kumjuh ruh ha ka dei ka miet baroh shi miet, ba ngin ïoh thiah suk kynjai, ba ngin ïoh ban khie pat lyngba kane ka step. Bad ngi ainguh ruh ïa U Blei ïa kaba u la ïalam ïa ngi ha kine ki san tylli ki bnai, ba ngi lah ïa ka ban ïaid ha ka jingim ka jong ngi, bad kumne ngi mad ïa une u bnai mawjam uba hynriew pat jong une u snem, bad ngi ngeit ba U Blei u nang ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi ki paralok kiba don ha kane ka step ka mynta, kiba ju peit bad kiba ju sngap ïa ka jingpuson step lyngba kane ka program Wan ban Mane ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka step ka wallam ïa ka jingsdang kaba thymmai, bad man ka step ka dei ka kabu ïa ngi ba ngin sdang thymmai, bad kumjuh ruh ban pynthymmai ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hashwa ba ka pyrthei kan sdang da ka jingsawa kiba pher kiba pher, ki jingkhuslai jong ka jingim bad ki jingeh ha ka jingim, ka step ka dei ka por kaba jar jar ba ka mynsiem ka jong ngi ka wad ïa U Blei. Kumta ka jingpuson lyngba kane ka step ka mynta ka long na ka Jingrwai Salm kaba 63, ka dkhot kaba nyngkong kaba ong: A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step ngan wad ïa me, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me, bad ka phang kaba nga buh kum ka phang, kum ka pdeng jong ka jingïasyllok ka long, dang step nga wad ïa me. Kane ka Salm kaba 63 jong u Syiem David ka ïathuh ïa ngi ïa kata kaba u Syiem David u don hapdeng ka jingjynjar ka jingim, u don ha ka ri khlaw ka Juda, jngai na ka jingsuk bad ka jingshngaiñ. Ki nongshun ki beh ïa u bad ka jingim ka dap da ka jingbymthikna ïa kaei kaban jia. La ker tawiar ïa u da ki jingma, ki jingsngewmarwei bad ka jingtieng. Hynrei hapdeng kine kiei kiei u David um shym wad ïa ka lad ïa kaban lait ne ïa ka jingïarap ka jong ki briew. Hynrei ka jingthrang ka jong u ka long ïa U Blei, bad u da ong, dang step ngan wad ïa me. Kine ka dkhot ka pyni ïa ngi ba ka mynsiem briew kam lah satia ban im khlem ka jingdon ka jong U Blei. Ki jingdon jingem, ka spah ka phew, ki lah ban pynhun shipor ïa ngi, hynrei tang U Blei uba lah ban pynhun pura ïa ka mynsiem ka jong ngi kum ki briew. Bad kumjuh kane ka dkhot ka ai ka jinghikai kaba khraw ïa ngi mynta. Bun na ngi lehse ngi wad shuwa ïa kiwei pat ki jingdonkam, ynda ngi la dep lut ïa kiei kiei ngi sa kynmaw ïa U Blei. Ha kine ki sngi ngim lah ban len ba ngi sdang ïa ka sngi ka jong ngi ha kawei pat ka rukom. Hashwa ba ngin sdang ïa ka step ka jong ngi, ngi kner sha ki mobile phone ki jong ngi. Hashwa ba ngin ïakren bad U Blei ngi khmih shuwa ïa ki messages, ïa ki khubor, ki notification, ki social media kiba pher ba pher jong ka juk ka jong ngi. Ki khubor ka pyrthei ki dap hashwa ba ka sur ka jong U Blei kan ïoh jaka ban kren ïa ngi. Hooid, kane kam dei kaba bakla, hynrei haba ngi pynleit jingmut shuwa ïa kiei kiei, ngi sdang ïa kaban jngai noh ïa lade na U Blei. U Jisu u ai ka nuksa kaba bha kaba dei bad kane ka bynta. Markos 1:35 ka ong, ha kaba la shai mynstep, bad u la leit noh sha ka jaka kynjah bad hangta u la duwai. Ha ki gospel ngi ïohi ba la bun ki paidbah kiba bud ïa u, hynrei u da pynkyrpang ïa ka por ka jong u ban ïakren bad U Blei. Ka jingwad ka jong ngi ïa U Blei dang step kam dei tang ka jingduwai ka jong ngi kaba bun kyntien, hynrei ka dei ka jingplie ka jong ngi ïa ka dohnud ha khmat ka jong U Blei. Ka jingwad ka jong ngi ïa U Blei dang step ka ïalam ruh ïa ka jingim ka jong ngi baroh shi sngi. U David u don ha ka ri khlaw kaba shisha jong ka jingim ka jong u. Hynrei ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta, ngi im ha ka ri khlaw kaba kynja mynsiem. Don na pdeng jong ngi kiba dap da ka jingsngewsih, ki jingkhuslai, ki jingjynjar jong ka jingmut, bad ka jingsheptieng ïa ka lawei ka jong ngi. Don kiba la shah tynjuh ha ka jingkhmih lynti kaba jur ha ka jingim. Ka pyrthei kaba ngi im ka dap da ka jingbun kam, hynrei thylli ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ngi kum ki briew. Ki briew ki wad ïa ka jingsngewkmen ha ka pisa, ha ka nam, ha ka burom, hynrei kam don jinghun ha ka mynsiem ka jong ngi. Kumta kane ka Salm kaba 63 ka pynkynmaw ïa ngi ba ka mynsiem la thaw na ka bynta U Blei, bad ym don kaba lah ban bujli ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka mynsiem ka jong ngi. Lehse ka don ka step kaba ngi khie ryngkat, Ki jingkit kiba khia ha ka jingim ka jong ngi, ki lyngkor kiba palat ïa ngi ban bah ïa ki, bad lehse ngim don ka bor bad ba ngin duwai thikna. Ka khubor U Blei ka khot ïa ngi mynta ka step ba ngin wan sha u da ka dohnud baroh, kumba u David la wan, ba um shym la buhrieh ïa ka jingthrang ka jong u, ïa ka jingsliang ka jong u, bad ïa ka jingtlot ka jong u. U da phla ïa la ka jingdonkam ka jong u sha U Blei. Teng teng u shah ïa ngi ba ngin ïaid lyngba ka ri khlaw, khnang ba ngin nang lah ïa ka ban jan shuh shuh sha u. Ki paralok, lehse ka la don ka por kaba ngi la wad bha ïa U Blei da ka jingthrang kaba shisha bad da ka dohnud ka jong ngi baroh. Hynrei mynta ngi don hapdeng ka jingim mynsiem kaba tyrkhong bad kaba ring swai. Ka jingbun kam ha ka jingim ka jong ngi, ki jingeh ha ka jingim ka jong ngi, ki jingtynjuh kiba har rukom, ki la pynjngai noh ïa ngi na U Blei. Kumta kane ka Salm ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin wad ïa U Blei dang step bad hashwa kiei kiei baroh. Ki paralok, ngim donkam ka jaka kaba kyrpang kaba ngin wad ïa U Blei. U David u wad ïa U Blei ha ka ri khlaw jong ka jingim ka jong u. Ngi ruh ngi lah ban wad ïa U Blei ha ki kamra jong ki ïing ki jong ngi, ha ki jaka trei ki jong ngi, ha ki skul ki jong ngi, bad ha ki jaka pule kiba pher bapher, bad kumjuh ha ka jingjar jan jong ka step. Kane ka bynta ka hikai ïa ngi ba ka jingwad ka jong ngi kam dei hano katno ka jingskhem jong ka jingduwai ka jong ngi, hynrei kumno kane ka dohnud ka jong ngi ka wad shisha ïa U Blei. Kumta lyngba kane ka step kaba mynta, dang step ngan wad ïa me, ka dei ka jingphla ka jong u David da ka dohnud kaba dap ka jingïeit ka jong u ïa U Blei. Ka pynkynmaw ruh ïa ngi ba man ka step jong ka sngi ngi dei ban sdang nyngkong eh ïa ka jingim ka jong ngi bad U Blei. U David u shem ba ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ka kham kordor ban ïa kiwei pat ki jingdonkam. Kumjuh ka jingim ka jong ngi ruh mynta, wat hapdeng ka jingeh jong ka jingim, ngin ïoh ka bor bad ka jingsuk ha ka jingïaid lynti haba ngi wad shuwa ïa U Blei dang step ha ka jingim ka jong ngi. Kumta te man la ka step, shuwa ba ngin peit ïa kiei kiei jong ka pyrthei, ai ba ngin wad shuwa ïa U Blei, bad ba U Blei uba ngi wad ha kane ka step, bad man la ka step jong ka jingim ka jong ngi, un ïaid ryngkat ruh bad ngi lyngba kane ka sngi baroh kawei. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpuson kaba khot ïa ngi ba ngin wad ïa U Blei dang step ha ka jingim ka jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai ba lyngba kane ka step ka mynta kaba me ai Trai ïa ngi ka ktien ka jong me, ba ngin wad ïa ka khmat ka jong me dang step ha ka jingim ka jong ngi. Hooid A Trai, ngi duwai na ka bynta kane ka khubor A Trai ba kan da ïoh jaka ha ki dohnud ki mynsiem jong ki khun ki shakri ki jong me kiba sngap A Trai bad kiba thrang ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngin nang lah A Trai ban ïaid shaphrang na kawei ka por sha ka por. Hooid A Trai, ngi duwai A Trai ba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid kan ïalam ïa ka jingim ka jong ngi lyngba kane ka sngi, lyngba kane ka taïew, bad kumjuh ruh Trai ha ki sngi ki por kiba dang wan baroh A Trai. Ngi duwai A Trai ïa kaba me A Trai men pynkynmaw ïa ngi Trai ka ktien ka jong me, ba ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong me, ba ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha ka jingim ka jong ngi. Ïai don ryngkat me Trai kumta ïa ngi ba ngin nang lah A Trai ban ïaid shaphrang ha ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi ruh. Sngew A Trai ka jingduwai naba ngi pan ïa kine kiei kiei baroh ruh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Amen.